Dr. Rusiwan Chang Pliang kumuway na kikertong jong kaseng VP hakani ki election MBC kawadang syudap luthok kumne wala ngampoy sa katong banlong kum MDC na Khatar Mausan Ram District Council Constituency Henry ka jingjob jong ka party kat hado ban yo sanchar marway haki HADC kadai ka jing kemen sikadai yanga namar kane kadai ka jing terang jong upaj ba ka beriyo nyutrap berkatong jong ka party kani kala pentingan ro ya ki pajba nong kersan kamtam ki bahap haki konstituensi ki bangi mad ya ka namrem namar kim syem lado mensim haka parti haki babun ki jaka baka parti kala job ki pajba kilas no tho bar pediang ya ka jing ka jong ka parti bar ka jing kedeu jong ka ya ka jing shisha kala su thi daki ban ngi kermen ba nang ni sakmat ki weiro ki nyai lang no hakani kalenti sho neng pong nong syap ngamla klem na penpau ya kajing sungu ka bakraw tam ba kajing aingu ya ublay try kandat ubara lam nanti hado kani ka kheb bamenta diling ba kajing rong rengkar jong u bangi yo pra hajar lai spa sa phun rungur ki paj ba nong kersan ka mau sandam konstituensi la pendon kam ya ka bor jing sngu tho ba kajing syampang da ka budget ya kanong rim jong ka VPP Nishania hau na kementak ai baro ke bansawan nga ai kublai kerpang ro yakin ngelam jong ka parti na do iba arden basayomoy Dr. Ricky Ejisengkan Dr. Kara Shen Dr. Pats Kemarbo Dr. RP Serani perkiwai ki dikot ka State Election Committee perkumju ro yaki dikot jong ka VP Mausan Ram Constituency ki bala troy shitam klem la tengka yalade hakini ki benai ki balalej ngakit buk riang ya ki ar husangut ki MBC jong ka parti VP habaro artli ki district council bakin yaine barka parti barkin sensyar med bat mensem ya ka ribi e jongi barkar pang ya ka executive committee bathamai ki HADC bat ya kal yang persya haji HADC ki belong sisa ka jingsingan ya ka ri barka jaj benriu ngapan paro ka jing singu ka bakraw ya pi baro ki pajba nong kersan nadu ki long kepalong kini ki samla bat ki hep ki barit ki balasyan ya hangi bat ki balapan sawa ya ka sor upra hakani ka dong ka than ka jongi ka jing singu ka lejru sya ki pajba ka ri ka si baro ka wai ki bala duai nak panta jongi ki bala pha ya ki message bat comment leng ba ki social media ba per bat kumju ki bala call bat ki bala pha ya ki kharwo jing ai mensim yangi ngasngongu ru iki pajba ke balaya no senyeng hala ka benta chongki barro ikirang ba snong bat nong kit kam snong ru kumjo kajing sngongu kala juru syaki bahaying ngasem ki kur ki kha ki lok ki jor bat kinong ai mensim baro ke balaya troilang nak bentakan ni ka kam ka bakhya sngo bha map yanga yo don ke banga klet ban ai kreu hang ni harai sngo bha shim ya kani kajing tho kumkan dak kajing ai kublai ka banadu ka mensim wat lang rem hakani ke election result henreng nila job pat haki bang yo ya katu ka vote katu ka lapoy sya ka VP ka bakran syai baki pajba ki don ka jingge ka parti bat iki kertong jongka ban bakila terang ya ka jingkala ka ban pawro bakila kloy ban ka shan med bat mensim ya ka san bakhat ka bathamai Wadlang ngirim haka konstituensi kamtam na kitan borar area hanreng ngila job pat na kitan rilom pat ngakum kurtong ngasngaw hun bangala job ban burom lala kasnong lajong wadlang ngirim hanreng ngila la pat ban wanra ya komil election ka ba jai ka ba laj na ki jingkan tho pat laj na ki tamasa rong phong ki ba julong hakis nem balalaj ka ba kam kong san ka long ba compare wat lang yimad ka jing cha job namar hakani ka jing khun ngirem da kranti ka bapej bat ka khoj bat ngim don kam kitram hanu namar ngim don kam the ni te amraw yanu ka jing rem da ka jing ka kham kraw shibun sha pan ka jing job da ka jing penbe ai ba kani ka jing rem kan pen kendet benriu bat kan pen sku tho pan ki wei ki bala sha yelam bakala hakani ka jing la ya lenti jongal da philap bakadon kanu ka jing bakala ka jing penyaj kam lan ni kar kom kren ni ka ya jayeng ka jing long breu ngim la biang seng bhama ban
wan nam theo ai ba ka man sim e upra kanang rem ai ba kenong rem upra kenang ya scam ban ai ba upra onang ya pe ba ban ra ya ka jingteli hapedeng upai kasi bayar kham tam ha mau sanram konsuensi pat hakari kasi barok wei to blay unkar khui phi baro ban ni kan mau ba kan kam de ka jingkut andre kadang don kam yang ni bengin kersanteng panang ya tre rat ba nang ni syakmat ban wan ra pa de ka sanchar krar ka ba khoi ka sorkar jala blay shibun che jarngo hau pra